Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka kinhun chigiseng bhalang wa pher kablatip kom ka komso hapwa ka jingalam jung chairman uba roy par senram klasyong jingalang mentagasngi ban perkhat ki jingdawa ki bakalayai pinsngau khamen chwa koi na pedeng kita ki jingdawa ke deben pinbet thamma ye ka thop karteng thap vote ling ba special intensive revision ni ki SIR khrang ba ki to ki brui buan rung shagari ka jalla kim de benyo thap vote ka komso ka dawa ba ka deben shim tangi ki to ki bladan lupa shwa jo usnam khanai spa nyo phowei hinrei yaki buan hadian om deben kentop haki electoral roll yakani uba roy la ong bakla dat ban pha jing tho sha ka sarkar India kumjo sha ka election commission pamentakin pha jing tho saja ka sarkar jalla bat ada kam orlong ke nya shakmat ban pulong ki program ba pher ban pin sngo thu pai ba yakani koi pat kamat jing dawa ka deben pin bet thamai no lani amen ne ka ST order ka bana da usnam khandai spa san pho namar ba ha ka ST order ka patni ba hamigalaya kidan kumbasan photli tam ki jai bin riu lom ba kani ga dei na do ka por jong ka sarkar Assam hindre hadu menta kine kumjo ka komsu ka dawa ban pin bet thamai no namar ba ki we ki riu lom ki bam dei hok na kani ga jilla ki yo lang ka hok kumyo ki trai ka komsu ka kwa ba ki ban sha kin thop ha ka ST order kin dei bet tang ki jai bin riu lom ki ba dei hok na kani ga jilla Nakaliang jong ka komsu mentakas ngi la yo ban pelong ya kanika executive committee meeting kabaki seng ki ba fair ki badon apo jong ka shatri jong ka komsu napo Gar Hills bukum juru napo Khasian Janti Hills ngi la ya shong ban shong perkhat alor ki katu kat ni tliki mat ki ba ka kanhun kan shim nang ni shakmat ki don ki mat ki bakta ya ki trai muluk ya kabana kaliang jong komso kini kisngi ki beladab ngila tho shikibor sarkar jong sarkar India bat kumju ru syaka sarkar jela nrei kum ka kanhuan ngi kwa pat bakini kimat ki ben urlong no kham kloi hadin bang yo ya ki jingja ki belaja kini kisngi kini ki benai ki beladab kham tam e kini ka jela ka jongi kamat ka benengkong kabana kaliang jong komso ngi songkhia kadai halor ka jingdawa ka jongi ban pentrikam ya ka SIR la nei ka special intensive revision namta ka electoral roll kani ka jala ka jongi ngimla banlen bakum ka jala Meghalaya ngi yakran na kapor sa kapor ya ka jingdon jong ki briu ki barung bean cha kani ka jala ka jongi bat rangba ka jingrung ka jongki kawan ra pat ka jingkta yangi kum ki trai muluk la kalong ha ka hok ka jongi ban ha ka sanshar ka khadar la kalong ka hok ka jongi ban kamai ka ji bat kum ta ter tiba hadin mengyo iru kini gijengja ki baja khamtam e po Gar Hills ngimla banlen ba kajingdon jong ki brio ki ba larung bean ki bomde ki traishnong ki bapura jong kani jong kari India kum juru jong ki nongshong shnong ki bapura jong ka jela Meghalaya kum ka kenhun ngisngo ba ka sarkar jela ka jongi ka sarkar India kum juru ka election commission kadeban pelong no kham kloi ya ka SIR hakani ka jela ka jongi hoi ngila de bantho ya ka sithi sha ka home ministry bat kumjuru sha ka election commission ban bu ka jingdawa khmat jongki bakidei ban pelong ya ka SIR tilamba kani ka jingelang ka bamenta ka sngi ngila ya rai ba baidei ba ka SIR nginya chakhmat ban pelong ya ki program ki ba fair ki ba nakaliang jong ka kanhun ngin sa shim ba shnreshwa kata ka kanhun kan sa tho sha ka sarkar jela ka jongi da ka bangi bu ru ya ka por ba kadai ban pen urlong ya kani kajing dawa na mangi sngo bangi don kampalat ban pentikna ba ki briu ki badon ka electoral roll ki di bandai ki briu ki badai hok shisha ban yo ya kata ka hok ban ya thabut lane ban long kita kinong jit ba kum juru kinong yele haka election lane ban long kinong mi khmat kani kajala ka jongi ngimla ban len kibun ki jingkran kibun ki jing sngo jong kinong shong snong khamtam e ki trai muluk ba ka jala Meghalaya klabun bah ki brio ki ba ngimtep thikna laki de ni kimde kita kinong India ki bapura teknang ban pentikna ba kini ki brio ki ba yo rung hak electoral rule ki de shisha ki brio kinong shong snong ki bapura jong kari India bat kumju ru ban pentikna namar ba ngimla ban len ba khamtam e ki border area lani ki border district la kalong bat ka Assam
ka Assam bat kumju ru bat ka Bangladesh ka jingmut hi jong ka SIR ka long ban penti kena begini gibri gibarung electoral rule ki ginong India bat kumju ru ban penti kena ba ubri udai ban long unong thep but tangjong ko wei ka jakam di artli gi jaka la village chaki border area Shagaru Hills bat chakiwe gi jaka ngi iba kibriu ha Meghalaya ru ki thep but uju ubriu dale cha Assam ru uju hi ubriu ba thep but chathiru tikani ko wanra ka jing tingit la ne ka jing jingut no e ka electoral rule ngi kan mawi ki jing kren jong u chief election commissioner u boong ba ka pure electoral rule ka udai ka kita ka backbone jong ka democracy la ne ka electoral rule ka bakhuj ka dei tau but lum jong ka sanchar pat ba tingi ngi kwa ba Meghalaya kumulale hakiwe pat ki jela dei ban pentrikam ya ka SIR hang ne po Meghalaya ru khna bangin penti kena begini kibri ki bom don hok bandrung hak electoral rule kim dei ban yo rung bat nakliang jong ka kenhun ngila keren ru bat ngilai keren ru ban ong ba la dale ke electoral rule ka di ban don ru ka cut off date kau mut ba tangi ki kibri ki belarung shua jong snam ka khnai spa nyo huwei ki belade gi nong shong snong ki ba pura jong ka jela Meghalaya ki dei tang maki ki ban yo ya ka hok bakin rung hak electoral rule ki bawan hadin jong snem khat nai spa nyo puai dei ban itu yaki kum kita kinong shong snong ki bapura lane ki badai ban yo ya ka ju ka hok kumangi ngi yo kum ki trai muluk ti ka baar ka mengi kren hak ning jingalang ko bamta ka singi ka deiru habai dei bat ka amendment ya ka ST order 1950 la dei pipet ya ka ST order jong snem khat nai spa sanpo pinlap ba hapo Meghalaya kidon kumba sanpo tam kita ki tribe kiba ka sarkar ka itu yaki kum kita ki tribal community jong ka jela ka jong ya kani ka ST order 1950 ka ba amend up to date hadu usnam arja arfsaw la nang bakla kini sa kita ki sanpo tuli ki tribe ki bala syem nado ka puar bangi ngidang don bat ka sa la da fipet ja ka ST order 1950 finlap ki tribe kumba sanpo lai sanpo southly ki tribe but kani kajing itu yakini ki tribe hapok ST order 1950 kumba kalong manta ka ailat yakiwe ki tribal community lani ki riulum ki banakiwe ki jela kin yo lang ya kaju ka hok kabangi yo kani kala de kajing kren ka ba mdi be kren tang mangi lai ki seng bhalang ki kenhon jong ki noelam snong ki ba fair ki brio ki ba don kajing sngo khia lor kani kam ngila ekren na kapor ring yo i ba ka sarkar jela ka jongi kam sim khia kani ngi kwa ban pen kan ma fi ba nadu kat kum ka jingkren jong minister jong ka social welfare house nam ubal adab uong ba ka sarkar jela kala de ban form la de ban shnai kata ka committee ka ban study ka ST order ka ban pet benia ka ST order 1950 bat ban ai jingmut ka sarkar jela nang ba ka sarkar jela kan yo pat ban ra ban ai kata ka jing ai jingmut la ne ka recommendation syaki bor ki bahajrong la kalong sya ka sarkar India ne syaki nu ki bor ban wanra kata ka modification la ne ka amendment ka ST order 1950 nang ban itu tangi gitu ki ST la ne ki schedule tribe ki badai ki indigenous tribal jong ka jela ka jongi nang ba kani ka jing yo lat jong ki wei pat ki tribal na ki wei pat ki jela ban yo ya ka ju ka hok kumbangi yo kinom yo maki namar la de fipe ya ka ST order kumyangi itu hapo Assam ya ki khasi nginong khasi jentia bat ki garu ki itu tang haki hill area ha plain area ki itu eki kum ki ST la de village chapok Manipur itu yangi kum kita ki ST la de village chakiwe ki jela ngiyo tang ki bolong limited kata ka hok kabangi ngiyo chakiwe ki jela dari kita pat ki badai na kiwe ki jela kiyo ya ka jok hok kiyo thit jaka hang ni pok jela ka jogi kiyo ban apply ya ke ST hak ni ka jela ka jongi bat rangba ka jingyo apply jong ki ST kiyo alang ban thit jaka ban yo alang ka hok ban wat kam wat jam ban le ki business ki jong ki bat kani ka wan ra jing du nong yangi kum ki try muluk ki khon jong ne ka beri hunyo trap bat kum juru ki try muluk ki badai ki acek bat ki garu tena kaliang ga jongi ngi kwa ban kentu ya ka sarkar jela ba kumba kala form ya ka committee nadu u December jong snem arja arfusa kat kum ga jingkren jong minister jong social welfare how new snem bal adab uang ba kata committee la form nadu snem arja arfusa ban study ya ka ST order ndri sisnem tam mental aya ngim yo i kawiru ka notification lane kawiru ka notice ka bakani ka committee kan panjing mud na ki stakeholders lane ban panjing mud kumnu ban wanra ya kata ka jingkela ka ST order 1950 ti nakaliang jong ka kenhon ngis ngo ba ka jingpen kela ka ST order 1950 kadai ban long no kham kloy ngim dei ban klet ba ka district council ukala pas ka resolution ka KHDC how asnam arja arfusa
ne arja arfula arsau ngam dakan mau bahai katarik makiru kila ada ban pas ya ka resolution ban pha sa ka sarkar jela badai ban pet benia no ya ka ST order naman bakani ka jing bom pet benia ka ST order 1950 kawan ra ka jing dunong yangi ki trai muluk tendre ngis ngosi banong ba menta wat la ka sarkar kala form ya ka komiti hindre ka khlemla ban pentrikam neng imtip kai ka bakata ka komiti ka le mental asis nam tam tenak liang jong ka kenhun ngin sa shim mikilat kelenti ban penbor ya ka sarkar jela bakadai ban tho lane ban recommend sya ka sarkar India bakadai ban amendno ya ka ST order 1950 nang ban itu akata ka ST order 1950 tang ye ki trai muluk ki badai kita indigenous tribe jong kani ka jela Meghalaya ka jongi te halor kini ki artli ki mat ka jing pentrikam ya ka SIR bat kumju ru kajing wanra ka amendment ka ST order 1950 nakaliang jong komsu ngilarai bangin shim mikilat kelenti bat kawai galong bangin tho syaka sarkar jela da ka babu ya kapor bahapo kapor ka ba kababiang kidai ban pentrikam lani kidai ban tho syaka sarkar India ban pentrikam ya ka SIR bat ban amend ya ka ST order 1950 ngin select ban ya kendu ya ki political parties ki ba fair ki badan apo ka jala ka jongi ban ya kren bat ki bat kumju ru ban gentu ki baki ru kimdai ban sngap jar ya kini ki mat khamtam ka SIR ba ka ST order 1950 ban akaliang ka jong kiru kidai ban push lakalong ya ka sarkar jala lakalong ya ka sarkar India bat ka election commission baki dai ban pentrikam ya kini ki mat jing dawa bat hakaju ka puan nakaliang jong ka kenhun ngin sadon ru ka jing kendu bat ki stakeholders ki ba fair kum ki sunjuk jong ki wai snong ke sunjuk jong ki rang ba snong nang ta ki ka Grand Council of Nokomas ke badan apo Garo Hills bat ki kenhun ki ba fair ban pensung thu ban khot ban wer bat ban pan gajing kersyana ki bat khamtam eru ba lada ka sarkar lakalong ka sarkar Meghalaya lakalong ka sarkar India bat ke ECI kam sngap ka kenhun kan salet ru hakajuk ko por hopat ba ban pensngo syaki yakini kimat kiba ngidon kam ban pentrikam namar ba lada ngimla ban le kan ni ngiyo iba kan bu jingma yangi ki trai muluk ti kata ka digirai kiba nakaliang jong ka kenhun menta ka singila syembat nang ni akhmat ka komsu kan sayat ban penurlong yakini kimat jing dawa kiba ngingila bu hakmat jong sarkar da ka bangi pelong ya ki program kiba fair Pidan dukan marbam ndai compare la ka barid ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat ruti shat ki bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kamde ka ba pinyo ka license pila ban apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jongpi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jongu lani ka district medical and health officer habaro ki district ki badan Meghalaya latno tang is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly.
और घर वाले ही लेट. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.